Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei kum ka jing rakhe bu jing kan mau ya kalang khu sngiyap ka ba shispa khandai pos nem jong sim tirot sing sim Mentega sengi ke Seng Khasi Students Union North Khasi District Union kalanik ban rakhe ya kene ke sengi sa kan mau ha ka shnong jatalong kabri ka wei ne ki shnong khasi kabron haki khaput jong jela hari bhoi district kabala punlong ro ha ka school mat chaprang LP school kabri ka school kabala shim jingkit kli ban pentelun ye ki kam jong ne ka school daga Seng KSU kum ka jing pensa jing kan mau ha ne ka sengi ka senggal ais ngom baru dagi kor komputer se ka school nang ta ka ba kham sko mulung e ka dei banalor ki jing kristian ya baro ki jing kam jong ki khana pule ha ne ka school ka senggal ais ngom ba ne ki jansem ye ki kimi jong ki khana school baro shushu banang ai ka jing tip se ki pajba ka than jatalong ya ka jing ai lenti jong ka rilum khasi bat ka jela baro ka wei nadu ki por ki ba kham man shwa tat hadu ki ni sengi ki ba manta nadu ka jingi khun persya ye ki mendari ka jingi khun ka seng ye ki bor sarkar bat ka jingi khun banyada yela ka jonggari namar ki jingsha thambor ha gi riu poi e lapani ye ka documentary film jong ka seng kablatip kum ka KSU Shirta Sijar Khandai Spa nyu popra hagani ka sngi lai don lang ru nadu president ka seng na North Khasi District Unit usamla Ferdinand Khar kamni u General Secretary Kaseng usamla James Hitler Mopnyang u Education Secretary usamla Toning Lapang usamla Bajob Maring ka Headmistress jong ka Mat Chaprang LP School Jatalong ka kong Ri Bakmen Senrem urang ba shnong ga shnong Jatalong uba Prilin Mensong u President ka Sunjuk nong senchar shnong ga right nong tung uba Blick Star Sotun ki nong hikai lembat ki kimi ki kpa jong ki khana school bat katok ne ki ripoi ba kate ka thain Uba Michael NCM Badai hakni kapor baka union kalahap ban yale daka bormet borpat ban yada yala kari nakitmir jongga jingdo jaj hadian baki menderi kelas dang ban yurat yaka jaj ban riu janha baro kilian Ya, gede hakni po ri bisa sok na asing di polan krab skis po menjar tuji kondi Dapda jikmen ru mengini bu kerpang ini kaski kaba kalungku siap kaba sispa kendai po jong paim terus sing hangne po kathan kasnong jongpi kaba kum ka KSU bat ka sejuk kena ba shnong nadu kisnem ki pushpo khasan snem ye ngila jue tre rengkat ban sotu ya ka jinge jongpi kum ki paiba no shnong bat ka jing ai bensim ka jing bu jing dwai jongpi ka sejuk bat ki nok shnong jong thain right nong tung namta ki yangi ki noilam jong KSU ka benta ka ba nga sotu ya ka jinge lenti jongpi kamtam e ka phang ban penbet no yu put usam hakane ka kaput ka bagidon menta ka right nong tung ka baka sarkar ka khotsin ya ka kum ka blok tu ka balong ka badon kame abang yu i kinoilam jong senjuk na usdem pausdem no benai subnai kali kendu yakni kinoilam jong sarkar wala de ka sarkar ka barim lane ka sarkar ka batmai bat hakine ki kediat segi ladang bakala kadai ka nyone pratrik pidang sedep kadi ka pratrik une benai pidang sedep penai ya ka mat jingdawa ki jongpi ban khamtam e ban penbait no khamkloi yu put usam ni sotho ya ka jingat lenti bat ni nalyang ki siuhi ginang don nok snem bosnem no benai su benai ka ski pak ski bangin la ban ye trelang bat phi bangin penyo ya ka hok jong ki parado pas nam hijri bron hang ne po khat pra tli shnong bat klem na klet ru ya ki south lik shnong
kiba kini ki asnem ye ki laiwan mi shangi ka ki siu bak senjuk ru kum ka maulen ka Shetri nangta ka Pantulu bat ka Arbing Arlang Duri keba kini sautli kinong susnong khamtam e kirang basdong kibron sliang te kawa kilawat kundu yangi ban persno ba makiru kidon ya kata ka jimut bakilio ban bentak dan mentalang bak senjuk ban pembait uput usam kirang basdong pimde ban klet pat ya ka e ka jing punang kamhok ya kane namar teng teng kadon ke sthi ka bangi tho bakla ka poino shiki bomdei ban ban poi haring inget scam bakini sthi kin mi kin poi sha po jok skor lane po sekretariat ban pen kan mau na po support ya kimat jingdawa jopi ki senjuk kirang basdong jopi ki parado persnam jongi borok langhi gawe nam ta ka sik riboy ka jongi ka e ka bang akwa banong shapi ha ka ski khamtam e kan ski ka ba ni kan mau buram yo ne khlawai ka jai menriu upa em terus sing ha lok lingku siap ka ba shispa kan nai po ngin yale man lait lut na ka jinglong mrau ka jongi ka jinglong mrau ka jongi ha ka jingmut ceperkhat ka jinglong mrau jongi ha ka jinglong duk ka jongi ha ka jinglong mrau ka jongi ha ba jinglong arsap jongi ban tei ya kata kalawe nam ta ka ne stong right nong tung ai ka kti kamon kti ka diang ka jongpi nam ta kini kinong ilam jong kisnong kinong ilam jong senjuk bakini kidai kinong prat lenti om nam ta ki jongki om nam ta ki jongpi hinrai nam ta kini ki hep ki berit mangin ngin klet ya kita sebai rupa nyihap bantip yala ka kendau ka siap bantip yala uput usam kumba ban sutken mau kum kena kesi bau paim terot sing ulai kun namar ba kajingtur bat kajinglang le persya jong kita sebai pereng yang kita kenon balabu uman se ban hiar katma bat keneru apleng JLT kumlangi iba ngila kren sikmat makanya kejuk kadai berhak berkun da kata nau kulom bat ngihapat perkat ba pighet berit pilak bandai persara bat kuman sepetkan mau kamtam JLT jona ke school house nam arjar sau kaldon kata kejingeki hakaba kikarbi kila persang bantur sinai kithan baban waban kidnap ya kino lam snong merikasi kijungi hari lemba kejingok pule junga hadu ki por lemba ikut kubor haji anti bang ikan mau bahadin mengaldo seng ngaliyo syu kita kijing sai haji sebut ciperkat bah por kijing lam jiba Samuel Jerwa hakaba kini kijaka lawan penhiar dari Pak Samuel Bijerwa sekini kijaka bang kemla berklet ru yo we pa ta upang ina kenau buram kamtam upet bhai kiput kisam itai dei maho pingsun lengdo bam kwa hadwar ublei melawan hiar sini kitan nam ta pan aji ada dari pardok persam jungi kadon kijaka ki pebun hakine bat dei hadin kata ba preng kejisu jimur lang bat kesnong kala sya subha hal bang kene ke skul kala yang nadu tikisnam hadu kini ke por ke pamenta bani kerman lemba kene ke skul babi hep ki berit pinlong kita ki syarak ki pansai ya kene ke dong katanya babi ken mau yala ka kendo ka siap ken mau baniada la jong put usam bat ki dong ru ki kena ki pelami na kene ke skul haba ki peteng pat skwe pat ki skul ki kerman makin long kita ki pliading kita ki sambai ki basaiso hakine ki jaka ki pipidon kine ki sinong marjan kasngi ngila abadong sikum sibeta ba kadai kasngi yambriu bad hakaju kapor kadai ru kata kasngi kabangi la abadong kasngi kaba peim bad kersiu ya kari namta kari ba kajat benriu jongin hangi iwe pa iwe kiba im hakane kacuk kabamanta bat kinuksa kikam bat kajingye elti jong upaim tirut sing ngitip sai bakalong kae kata
kajinya ilti kaba mengi iwe pawe ibadai kita ki di dokesnam jong ganeka rikap ik kejongi ba ngimde bengklet ya ke kaba ulalen lade na benta kari bakajat benreu hangne gidon ki hap ki barit kiba ki kimi ki kapa kiba ik ala jong ki kun watlah ke jinjar stom kila pak ya ki kun ki jong ki penwan sakan ke school ngi kermen ba kini ki kena barit kiba don hakan ke school ka balabul aseng daga ki isu kinlong kita ki kena kinban kentiu ya kena ka dong katany ya ka snong bat ya kari bakjai penreu lada kalong kat balong ngano kwa hai bandang yo i ka dik chung pembek put pi ngadang kwa ban yo i ka dik chung pembek put bakan long kicing chop kicing sa sitom bat kam ban suong ngakan mau kitu ki lai tali ki senam ki bangap nur ban syong hayin kan urlong no ha kan ko por ba mentang tingi lai kan do lai sin bat unim ship ni star ba mentang ko dat sama ti kum ba ta ki kendo chung i ulanang khamsim serius ki kata kam ting smilen tingin ap ndaula dat ban penbe ji kata gawai na ki cakang ngin lai ban ji kendo biang heu ban ngin penbori u pun sim suai kan ka blok tu la dolong kat balong